UMLA kamau plang ba beyond start kurba ha kasni ba ar ura plipat ba ya kasumba ba dancing class ha mau ngap kabala seng de ikong Amy Juliet Laurinyang ya kan ga shlem la pli ha ka jing don lang uling do ka hima mau plang urang ba snong kamau ngap ba Jack Donald Carr ubade unong hikai shat bat kiwi ya kan ga zumba class la penyat halor kamat pedeng feel the heat burn the calories bagi nong kren kila ai ka jing ro ya kinong seng haba banjur ba kani gade ka kam ka babha bat ka pinmin toy shikat dei e kam tam ha kani ka juk ba ki briu ki bon kam palat bat ki klet no pat ya ka koit ka khia ka balong ka bakong santam shu kla ya ro e ka kong imi ka bala kloi ban trei ban yeng hala ki jong ki jat klem le kmi than ya ka ta ka kam sarkar ka ban long pat ka nuksa ya ki weide kung ilong kami bakasyang kayi kasen iju persyang ki kam ki paper kadukan kan jingnya ekatali driving school ka jungi bat mentai la persyang wat kanika ka zumba and dancing class tengaslo ba kani kani kaduksa ka babhatam yani borok amating tingi la khmi palat nakahima ni grunch pangka agreement ni kwa ki kam sorkar tamba nalade ngimya persyang tengaslo banong yepi ba ngai ka burom mo yepi kongimi ibajak ku kunju kajing trash tom kamju le no e uble uyalam uptin binti yepi bat ni hapshulong patient yak e ka ba phila tre uble usapen pau ba umsa ai kata kajing ku kajing pahu pahai hapi nomor khlem kajing trash tom ngatrai inum boy syakano kuno ka thong ka pani adon te kene sedang jongi jam mau ada namanya buat sedang kelas jongi ro awan play yang dasi kelas ini jam teman-teman sejong ini nga kerman ba jingi tresi tom jong phi ka partnership ko jong phi ya min sem nam iwe karlong sisha ajing kerku om tam ya phiendre ya kinong song jepani ka tha ni ka ba man sik benta ma hakani ka jaka karlong ka jaka ki om phareng pan distress jadi kemudian penjajai ya jimun ji berkat jong phi hadir ba la bun kam hakijing keset ko jong phi la min step le ka janmet phi wan hangni penyo sisha ta jing kilan met pin kilan nut ya baro kijing jinjar kijing tresi top jong phi bro sisngi wan hangni si phang tuan wan penjajai ya le met ke pha ba kum ju ru ya kajing berkat pertan jong phi kilan nut ya kajing jinjar baro wan hangni kenang ba tela sedang biang ya kajing jong phi man kasni ba biju tre na benta jong de yeng keset jong phi na benta jong nang sab lang lu pat ikam kijam jong phi tre oi idon kam jisa ban exercise ngai le diru ngadon hayeng we ga treadmill masubo untuk speedkan ngasdat nang jubudon kam da teng asola he khpo ya teng reban desni tengam na amdon por hi kita kata om yem don por jadi di men persang berpelat ke por si teng kata pan exercise ba kenang bikin yo sisa yang kata kamet kebakhlan kebasan Lemoi berhati kawan ulang paham si jangan iwan bersama